lang noi kini kita seng kini kita janmien an pulina ka ktien ke jong blai na ka sam lai phun reu ka khat ka basan na do ba khat khandai ka jingle isnei ke jong blai ka jingle isnei ke jong me atrai ka long haki beneng bat ka jing shisha jong me ka kot hado ka sun beneng ka hok jong me ka long kum kilo mo blai ka jing bishar jong me ki long ka jing jeleu ba khrau atrai melari pen em yo breu ba yo maran ka no ka bakordor ka jingle isnei jong me au blai te ki khon ben reu ken re hapo ka jingka ki tham nyang jong me on pen kadang bahai ki da ka klen ka yeng jong me men pendi ya ki na ka wa ki jing subha jong me na mar bat me ka dan ka pukri ka jing em bar ha ka jing shai jong me ngin yo i ka jing shai ngile os ngawi ngene ka ktien ka jong blai badai ka jingle isnei ka jong blai baudang sin shar na bam jukot bat shado bam jukot amen on sin shar na do bam jukot shado bam jukot try be en tungin le ban ai ngo lang ha ni ka por ya ka ni ka ktien ka jong blai ka bangila pule kum joro ngine pen kentang lang ya ka ni ka jiseng baro ka wai ha ki sang ti ka jong blai ka presence ka jong blai ka la dan lupa ka ni ka jaka da ka babura me phi ki hinmen ki para ki jonga ki hau try nga kerpa di phi be pin ye yeng lang ban pen kentang ka ni ka jiseng baro ha ki sang ti ki jong blai aba ko pa nga wan da ka do not baro kum ki khon ki jong me nga yeng ha ka ni ka por ko try da ka jan ko ka hok ka jing ai ai blai ka jong me ko try ya blai jonga try nga ai ngu ime ko try nga la yo ngau lupa ya ka presence ka jong me ko try ka bala dan na do men ne blai jonga nga ai ti ko try nang ne shkmat ko try umen sem ko jong me nda yo kan ti ban yalam hado ka bakot ko try nga da duai ya ka presence ka jong me ka nang khlan shu ko try bat ka jing pen sle blai ka jong me ka long hangi wai pai wai ki khon ki jong me atrai jisu ga da ai ti ya ka praise and worship kan yalam ko try hal blai bi jangash ka jing mane ka jing ro ko try ka badai ka jong me ka bai yalam do men sem ko jong me ko try nga da ai ti ha me ko try blai janga yala de ka ban yalam ya ka jiseng a blai janga try blai bi janga try de ka jing pen sle blai ka jong me nga la ban yeng ha ka ni ka para blai janga nga da pen kentang na khle ka jat ka snam ko jong me shamti ma me ka ni ka jiseng baro ko wai a blai atrai jisu nga duai ken try ka ktien ka bem ko jong me ken try ka ban yo na ka ni ka jaka nga nget ken try ma dan kai kai ka bakrau ya ka ban ker khuyo pai lang ko jong me ko try lingba ka ktien ka bem ko jong me ko try nga da ai ti ha me ko try shakri jong me ko try ba men pen sle e ko try bat ka ktien ka bem ko jong me ko try ka pangidang shong ko try a play jonga ka jing don ka jong me ko ba ka ktien ka jong me ko ong bat me ko try ka dan ka pukri pi ba em ko pa play jonga nga nget ka ktien ka bem ko jong me ka balong ka ko try play jonga ka na pen khia ka na sat ko try ya ka jing mot jing perkhat ko jong i ko try ya ka met ya ka jing em ko jong i ko try an pen thamai yang i ko try kom jo i ki ba snap online ko try nga da nget ba ka ne ka ko try ka presence ko jong me ka jing pen sle ko jong me ka badan ka ne ka jaka ko try ka da dan lang ya ki ro kom jo ko try nga da nget ko try ba ka buram blai ka jong me kan pau ka ne ka jiseng paro ko try nyai ngo eme nyai ngo eme men se ma khoj nyai ngo eme ko try jisu men yo lot ma me ko buram men yo lot ma me ka jingo paro hallelujah amen but amen ini ko por nga IT ka praise worship ni lam suka jing mani ka jingero Gado nu pasmu Hakmat jumingam Ban mani tangyang Bat ban nai Bini Jingiasyllok da do nu basngongo da do nu basngongo Hakmat jumingam ban mani tangyang
sim kendang jingduh shisha oh abangamai dadok nur bale Sngi na bangamai da jingin jonga atingin wabin usnai ni Jingiasyllok da dok nur basngo da dok nur basngo Juni nyawa ban mani tang yami ban mani tang yami ban ban ay mo atingin wala ni gapo ajing nan jome oh ajing nan jome Sim kendang jingduh shisha oh abangamai oh dadok nur bale Sngi oh abangamai Before your throne, I come before your throne, oh, to worship only you, and magnify your name. Oh, you know I'm here in your presence, here in your presence. Oh, my soul satisfied. No, Lord, when I worship you. Oh, with all of my heart and soul, when I worship you. Oh, with all of my life, with all of my life. Atingin pinjami gusto ko Jingiasyllok, hajing dan jome, oh hajing dan jome, oh mensin kendang jingduh, oh shisha, oh abangamai, oh dadok nur bale Sngi, oh abangamai, oh dajing injonga atingin lang ni kapangin niya ay mo ang try, oh try iwan ay mo kami, oh iwan ban buron ni kajing dan jome try, oh Jesus, oh ningit men penhun ni kajing trang jenge, oh men penhun ni kajing siang jenge try, oh ni kajing dan jome try Jesus, oh try iwan ban buron ni
po angin ye la kemat Sohthri ni ke po oh bengin penjam shoi ke sur ke jengi yin ai ngot lang yu try yin kin tiu lang yu try ni ke jende oh long belakin tiu ke keteng jome try oh de tang ke keteng jome try ke bede balio ni ke pura Hallelujah, hallelujah. Tingin ni rot lang yu try de jing kme. Ginwana ni gijirwa. Tingin slang man tap igi kti gijing ni ko. No nga ye bandan na jing dan jong mi. Ngadap jing kme. When you're all good things on me, ang inong langong akwa, indong akwa. When you're iyan buron jong me, dono jonga ka kermentang
ban yo iya buron jomi do nu jonya ka kementang hati ingin bertajam yenungan syekti yenungan syekti bami dan bani mi aini kabur balik men oh jing menjong try long kabur jing menjong try kepit hemai jing menjong try long kabur ya abora tingin tap jami gigi jing no ngaji balik men jing dan jong me yeah you're but the crowd could danger you know la ngom dan bo bana ban yeng ak ma jong me ngan yeah you're but I know could danger you know ngan shete ngan shete bani dan bani mi aini kabur ba oh singing on bia you know ngan shete ngan shete bani dan bani mi aini kabur balik man you wanna chick men jong try no kabur chick men jong try Jong try long kabor ya oh berolang yuai jikmen jong try long kabor jong try kepet na jikmen jong try long kabor ya oh ye no ngai bandana jingda ada kenum Sngi Bynta bagi ketiga Sngi begini yoro shisha try ni jiwa oh nginong langung ngakwa ban yo iya buron jomi gak kementang angin bertajam gunungan syekti niangan syekti bami dan bani mi aini kabur oh sing on yang gunungan syekti niangan syekti bami dan bani mi aini kabur rolangin wai jikmen jong try long kabur jikmen jong try kepet hemai jikmen jong try long kabur ya jikmen jong try long kabur jikmen jong try kepet hemai jikmen jong try long kabur ya oh ngejit balik men no ngaji you're all and I know they think of me oh dan bo ban yeng ak ma jong me ngan you're all ban I know could think of me ada gue kesungin pertama yang ngasih bami dan bani mi aini kabur balik men gunungan syekti niangan syekti bami dan bani mi aini kabur balik men jikmen
Jingmen Sohthri, Jingmen Sohthri, Nongpoh. Atingin kentil ke so ke jingi, angin kampen jam je shoy ke so ke jingi. Nongpoh, oh, min wife and Jingmen Sohthri, Jingmen Sohthri, Nongpoh, Jingmen Sohthri, kupen mai, Jingmen Sohthri, Nongpoh, yeah, Jingmen Sohthri, Jingmen Sohthri, Nongpoh, Jingmen Sohthri, kupen mai, Jingmen Sohthri, Nongpoh, yeah. Atingin thapa ikti ke jingi ni po. Hallelujah, Hallelujah. Atingin ai pura mangyut thrai ni ke jingwa. Nobody tonight, long mu try, enjoy me, Beijing ye, kat no pura, no kat no pura, mu try, enjoy me, take a deep night, why you don't be nobody tonight. Nobody tonight, long will try, enjoy me, Beijing, yeah. Look at no pura, look at no pura, long will try, oh, enjoy me, take a deep night, love it. Deixe sin hanta, deixe sin hanta. Bilim yanga, yaşme kapura, yaşme kapura, yaşme kapura, yaşme kapura. Jesus, yaşme kapura, yaşme kapura, yaşme kapura. Not long will try, nobody tonight, long will try, enjoy Beijing, yeah. Oh, got no pura, no got no pura, long will try, oh, pocho me, pocho me. Sinanta, yanga bro, ashmi kapura, yashmi kapura, yashmi kapura, yashmi kapura, Jesus, yashmi kapura, yashmi kapura, oh yashmi kapura, yashmi kapura. I give you glory, give you glory, glory, give you glory, glory, give you glory, glory, Jesus, I give you glory, give you glory.
Rai Beng Jing Tak Diga Bakam Jam Sohthri. Oh, they hop and yola diga Jingiasyllok. They hop and yola diga Bra. Oh, cheese. Drang ipenan Bramiga Kerteng Jumil Drang. Oh, you woman I shimeka Bura. Singing Ri-Bhoi, Atuai ngu yo tra, oh Atuai, oh ya utra, tu kuat kepa, ia kejong, ngin benar, Jingiasyllok.
Jingiasyllok niki jingi Sohthri niki po. Oh, Balang tingin rak niki jingin buram na Sohthri. Oh, Thri ngi Shillong. Oh, ngi wan ban mani. Oh, ngi ngan tu jingdan chomega dan pleng Jingiasyllok. Jing
nigga po. Oh, Friday tang mo mi ugo po. Oh, tang mo mi ugo de. Jingi nigga po. Over on tingin lagin mani. Oh, min nami lang yung skin kise. Min mani yung try, keep try. Oh, not try, not show. Oh, good things you may try to crawl. Good things you may try. Oh, tingin pen crawl ang yung try. Tingin pen crawl, good things you try, nigga jenny. Oh, we can do you may try. Oh, good thing, Lord, good thing, but Jesus. Oh, good thing, Jimmy, Lord. We can do good thing, Jimmy, try, shit, oh, I'm done a try, but they when you're oh, when you're the make up for I'm a try.
Isi berasingin wa jingiro jingiro oh long shuji jingiro jingiaro long tang show long tang shabu oh long kabu long jingya shaba Then I get jing tap kti ka jam ka praise worship ka ba kham jam. Ngi pediang subhai phi ki khon ki jong blai ki ba shong ka ni ka Jaka kumjuri ki ba dan ha ka tai ka kamera ka ba halor bat kumju e phi ki ba page online ya ka ni ka jeseng jong ka ni ka grace worship center ka live stream ka ni ka por yo dan na pediang jong phi ki ba wan ka sien ka baning kong ngi pediang subhai phi Sohthri kan dia jeseng ko may pasoy ju hikay yang iba kan dia jeseng kan dia jong try te pen long try yai wan ublayin kerku yepi ba ni ko por ngila poi shkoi pat ka jing mane kata kalong bani ai shakaktin oi shakakam ka jong ublay bat ban pen kentang ki jing ai ngo nga khat I kong IT raji hadian kata ka praise worship kan sa sheme ka Bynta penyelam jing mane jero Diengdoh. Hallelujah Lord, try Jesus we jingi ko try ngi wan ya ka pan ai ngo e mi ko try kan ni ko po ba ka ni ka jan mi ko try ngi sngo ya mi ko try na mang yo sngo ya ka jing dan ga jong mi ko try kan ni ka Jaka ko try ya ka ba me ko pa ba jingi ko try me dan hap deng jongi me ya ja preng jongi ko try kan ni ka jan mi ko try ngi yo sngo shisha ko try ya ka jing eat play ga jong mi ko try ka ba dan na kan ni ka Jaka ko pa ba jingi ko try ngi mla khlam da ai sha mi ko buram baro ko try kan ni ka jan mi ngi mla khlam da ai sha mi ko try ka jingo bar ka jing dam ka jingi baro ka long tang sha mi ko try shisha ko try dan te try bala ban yang khmat jong mi ko pa lum da dai da ka jing ai ai bar ka jingi snei ka jong mi ko try lum da dai ka hok ka jong mi ko try inum la ban yang mat jong me ko pa bi jingi dei namar ka jingi palat ka jong me ko try yangi ya ka ba mela sus pa yangi da ka dor ka snam ka rem ko pa bi jingi tang na ka banta jongi ko pa ya ka bangin yo ban don na ka Jaka dei namar jong me ko pa ni yo ban shakri me ko try dei namar jong me ko pa dan to way pat ko pa bi jingi ko try kan ne baro ko try ni ashame ka buram baro ko try ka ni ka janmir ni wan ya ka ban ai lut shame ko try ka jingi baro try ka ni ka janmir ko pa bi jingi ko try shua ko try ki khon ki jame kin salom ko try na ka Bynta ko try ka kam ka jame ko try nga duai ko try ya baro ko try ki ban san no ko try sa ka pla jingai ngo ko try ngada pen kan tang ya ka wei po ka ti ko try bi jingi ai ba baro ko try bi jingi ko try ki ban no sa ni ka pla kin long ki pla kar khu ki jame ko ma mela kar khu ka met ka jong ki ko try men kar khu ro ka ba kan jaman siam ko pa wi try bo blai jong yu de blai ba kar khu ko try u ba man ba ka wei po ko try kan roi ko try ka jingem ka jong ki ba man la ka sngi ko pa bi jingi try ka ka jan mi ko try ngwan ka ban buti ha mi ko try ka baro ke ba ki le ko try ke ko ba kan let ko try ka ne ka jing ai kan long bet na ka Bynta ka teng ka ba kho ye ka jong me ko pa try ka ne ka jan mi ro ngwan ka mat jong me ko try ban duai ko try na ka Bynta ka tien ka jong me ko try ya ka ba khon jong me ko try sa yang na ne ka Jaka ka ba kan tang tam ko try un yang ha ka bor jong ka jing pan sle ka jong man sem ko jong blai un pan dap yu da ka bor un pan dap yu da man sem ko jong blai ko try un yang nang ne ko pa ki breo ko try bi jingi ko try ka ba mi no na ka shentor ka jong ko try ka ba la bo ka donor ka jong ko try kan mi ran kat ba ka bor ka jong me ko pa kan pan khia ya ka ne ka
Jaka ko tai kan pen khia ki yeng ki sam ko pa bi jingi ko tai ken dalong ka jingkar khu ken light ko tai kan toy kan ka tien ka jome ko pa long ko pa ka ka tai ko pa ngor ka tai kan mi na kan ka Jaka ko tai kan pen khia yu pa lang jome kan pen khia i ka ri ba ka jai pen re ko pa bi jingi ko tai kar ke bi sngo bar kar ke ba ngap i ka tien ka jome ko tai a ken priang da ka jing kemen ka jome ko tai kan ka jan mi nga ai ti no shakri jome ai ti no ka tien ka jome ro tai ha men siam ba ko jong blai ko ba dan bat ngi ha kan ka jan mi ye gini baro ang dangu da diam rapan ha ka keteng ka jong pa jungi ba neng amen but amen. Found in your hands, fullness of joy, every fear suddenly wiped away. Here in your presence, all my gaze now fade away, and every crown no longer obvious. Here in your presence, heaven is trembling in awe of your wonder. The kings and the kingdoms are standing amazed. Here in your presence, we are undone. Here in your presence, heaven and earth become one. Here in your presence, nothing's happening. Here in your presence, everything bows before you. Ini upor pat ngile poi no skoi ke Bynta kata kalong bang nia yo sngo no e kaktien ke jong blai ngi don hai ni ka por ye master Dylan Shang kum kada ka jing sngo yo blai ngi ai ka jing thap ti kat bai dang wan shakmat. Yoro you try. Hallelujah. Kajanmit kabasuk kabakman yapilang iway piway. Ngingay boble ulakurku yangi lembaga jingmani ka jingero hagani ka janmit. Nga priang sngoba ban nga ay kuble yapi baro. Kilong kmi kilong pa ki hap ki barit ki khon samla. Ki badon hagani ka mala ka basyapo bad yapi ru kumju ki badon sejrong. Bat kumju yapi ki badon nagi yeng ki sam nene naganogono ka Jaka ka bapi join lang bat ngi hagani ka jing shikri. Ngi priang sngoba yapi bat ngingay ublay unyo ban kurku yapi hagani ka janmit. Hagani ka janmit swabingin lech siga ktien ka jong blay. Kidan kato kana teligi prayer request nganget ngiya duai shwai kini hadin kata ngiya lech siga ktien ka jong blay. Tongan puli shwai ki kumbagalong hadin kata ngiya panya duai lang. Kani ka Jingduwai ngin duai ba argiri idan kami ka jing penkya. Nang ta ngin duai ini i kong dalda kong war i hap banle dialysis. Nang tayo ni Monica rangslang idan kam ka jing penkya nagaterpeng ka jong i but ngin duai na tayo ni ibame nador renja ihap ban pui ikti ublay unyo bandorin ka lembat ki ngin duai ru iya ini ailis neng nong ublay penkya iki ngan duai ngin ya duai kini ki breu ki ba shu ai ini kini garam ga sha ngin ya duai namta kini ki ba saram sha ki bran jing haga pisa ga tingka tenang ta
ngin dwai ru ini kong plinsi renda tiang nang ta ngin dwai ba ubleun yo ban pen khiai ngin dwai ya kini barok ne don kami ke jing pen khia ni ki diabetes kini ki jing pang ke basno agamet ke jongki to ngin yo ban ya dwai lang ha ke kirtang ke jong Jesus Christ ngingai ba ha ke jing don kat ke jong try Jesus ke jing don kat ke jong men sim khoi Kandon ke jing pen khia bat kandon ke jing pelai to ngin yo ban ya dwai hallelujah try Jesus si sien pat agane ke janmet ngabuk ti de jingai try gini ki prayer request kin try ye ke bagi kon ki jong me aba kopa ki yo ban bo kin try de jingai kin try ki pa shingi aba kopa try ngi yang de ke jaka kin try de snam ke jong Jesus Christ kin try ngi yang kin try de jing pen sle ke jong men siam ba khoi aba kopa ngi wan ra kin try gini barok kin try ki ne bla yo ban ai gini ke prayer request aba kopa kin try ngada try men ye shami ki jing dan kam ke jong ki kin try ki dan kam ki jing pen kya ki dan kam ki jing pelai ki dan kam kin try Ika jing pelai dengan ram ga sha apa kopa. Ia sham me try ke ni jaka. Ia sham me try ni jan me kin try. Kano kano ke bayile iki kin try. Ia be hagi kirtang ke jong Jesus Christ kin try. Nga kran kin try ban ngada kam kin ti kin try. Bada ke jing jing snam ke jong try Jesus. Ka hiar ke jing pelai. Kan hiar ke jing pen kya kin try. Kat bagi dang da ke jing kat ke jong me men siam ko. Try ngi yo sko me pen slek kin try. Ban ngada ngai skam kin try. Wat iki to kin try. Kiba pek ni yang ki sam kin try ki badane pagi life start ki jongi abai ko pa kin try ngada try de jo ke jing pen slek ke jo me kin try bade ke jo ke jing pen kha ke jo me try Jesus men pen kha janai ki abai ko pa ye shami ki jing don kam ke jong ki barok kin try hagani ke jan met kin try ngi ngai abai me pen kha kin try ke ke burom ye me abai ko pa pelat bat penem kin try ni ki kon ki jo me barok kin try bat ngi de ngai skam kin try hagi kirtang ke jong try Jesus ngi try de ke jing ngai ni priang try Jesus si sian pat kin try ni ke jan met kin try shwa bangan sami ke ktien ke em ke jong me try Jesus ngada pan biang na me ke jing pen slek ke bathmai kin try Jesus men pen slek ele ke jong ke ktien kin try ra ele ke jong ke ktien kamalor aba ko pa try do jo jing pen slek men pen slek kin try ni ki kon ke jong me barok kin try ya bagi yo sngowi ke ktien ke jong me kin try kin la ban ptiang kin try ban pen try kam ke jing em ke man ke sngi kin try shema me try ni ke por rang sa ngi ai ki ktib dan por ke jong me try Jesus Naduk mentai sedikit pam cukut. Amen ban amen. Hallelujah. Ya roh you try. Tongin lai sikit ketien ke jong playa ke ni ke janmit. Angi im sisa kisngi. Ngalap panong kisngi kibangi i. Bagi brio barok. Kahiar ke ni ke jinglong. Kata ke jinglong ke pangan yok ban kerana ke ni ke janmit. Kata ke jing syeptiang you try. Ngi im sisa kini kisngi kiba barok nangi ngi yo i dalam kejonggi kemat ngi yo sngow dalam kejonggi skor bangiyat sisa kini ke linti ke bangiyat linti ke bau blai ubok ingi bangiyat agani ke sla jong ke kynduh ngi yo i bat ngi yo sngow bagajat benriu jongi bangi barok ngi sedang hiar kini ke jing syaptiang yu utrai ke sedang duna kini ke jing syaptiang yu utrai mereka bersngow si ngi kam syaptiang Iki bengi syam ngi kenduk man gesngi. Rega ne janmet ngangai. Bagane ke ktien ke jong blai ke bobo. Haga dok not ke jonga. Bangan keran haga ne ke janmet haga ne ke jaka. Ngangai kan ai jingi kai. Kan pelat kan penkia. Ya pi ki bas ngap bagi bas syakor. Ya gane ke ktien ke jong blai. To ne ke janmet ngin late no syuga ktien ke jong blai kanang bun nom slam gane ke por. Kektian ke jong blai ke bangabo hagane ke janmet ke de kertang kanong jong ke jing syaptiang yu try kanong jong ke jing syaptiang yu try ngakwa ban kran hagane ke jaka hagane ke janmet ngangai bagane ke ketian kan penki biang ye pi sisien kan ban perkat biang ye pi sisien hagano ke jaka ke bapidon hagano ke jing syam ke jing kynduh ke bapiat ngangai kan pensyong perkat biang ye pi sisien Ingat bumen siam ko jong blai udang dona gani ke jaka udang yai lai lo apreng jong ilang iwai piwai bat ngadengi skap baka ai ke ktien ke pin yo sngo kanda don shisha kat ke bor bat ke jing pen slek ke jong men siam ko pi gani ke ktien ke jong blai ka ba phila ban siam la da pi pet ban nga gani ngin ya pet gani ke jing shap tieng yu try ning kong shwa bangin lai shiganong jong ke jing shap tieng yu try ngakwa pin yo shwa ye gani ke jing shap tieng yu try ka ai ke jing shap tieng yu try
Namar ngi em shisai ni gisngi kipa bon ba ngi kam shaptengi gini ki eke baro kipa ngi kendo kipa ngi sham haga jinga lenti rai ai haba pidang sha scoring ni kitien kan pen perkhat biang yaga doknut ga jong pi si sien pat kani ga kitien jong play gade nage kitab ga jong job ngan pule ga katto kan itli git khot shwa ban lej ban kran ni gani ga khubor rai nga kwa ban pin ye sha ban nga namar nga kwa ban pen ishwa katto kan itli ki git khot nage ga bible nage kitien ga jong play ka ba yadai shapang ka jing shap tieng yu try kitab ga jong job ar phupra ka ongkum ne but how breu long ha khme ga jing shap tieng yu try ka ta ka balong ga jing start ka ba kunria na ka ba sneu ka long ga jing shampang pila man tho ka de na ka proverb ka nong ba ning kong ga khat ba nyo ka proverb ka nong ba khandai ba shipau ngan sa pule ka sam shis pa khat wei ka khat na ka ba shipau but ka proverb ka ba khat san ka khat nga balai pulai pila man bo jing mot lepai ka tangan pule man ta ngap ka ongum ne ka proverb ka nong ba ning kong ka khat na ba nyo ka ong ka jing shap tieng yu try ka long ka jing stang ka jing tep re ki ba be ki nyo ben ye ka jing start but ka jing hikai ka proverb ka ba khandai shipau ka ongum ne ka jing shap tieng yu try ka long ka jing stang ka jing start but ka jing tep yu ba khoi ka long ka jing shampang ka sam shis pa khat wei ka khot na ka ba shipau ka ongum ne ka jing shap tieng yu try ka long ka jing stang ka jing start but ka jing shampang ka ba bha ka don ha gi ta baro ki ba le ye ka proverb ka ba khat san lai phulai ka jing shap tieng yu try ka long ka jing hikai ka jing start but ha shwa ka buram ka let ki jing sngorit nganget pilai os ngau gini ke kitien ka banga pule kambon shapang ka jing start ka ba hikai ye ka banga niok ban kran gini ke janmet gede ngan bo gini ka wai ka ei ka ta ka jing shap tieng yu try ka jing shap tieng yu try gini ke kitien ka jong blai ka hikai bong ka de ka jing stang jong ka jing start pi la ngin lej ban nga tolek na ke kitab sam gal nong ba lai pu sau gad khot na ga ba khat wei ter ngan shong nang ne ngan kran na ke kitien ga jong blai kitab sam gal nong ba lai pu sau gad khot na ga ba khat wei ga ong kum ne ale pi ki kon to ngap yunga ngan hikaya pi ye ga jing shap tieng u try u ei u ta u breu uba kwa ye ga jing im but uba ye ban yo bon sngi but u yo I ye ga ba bha to sumare lo thule ne ga sneo but ye girmyang shintor jong me na ga kran shukor to kunria na ga sneo but to le ye ga bha wat ye ga jing sok but to bot ye ka ki khmat utrai gi don shoba hok ki skor jong u balapli ye ga jing kang jong ki kumbaga bo ye ga tien ga kertang jong ga jing kran ga nong jong ga jing shep tieng yu try rai shwa ga tanga kwa ba pinyo e ga wai ka e ga jing shep tieng yu try bon sen ngi sha shim tang kum ne ngi om ga jing shep tieng yu try ka de ngi shep tieng yu no blai ula la ngi le ba klai gai un sa pin shitam un sa ai nong ngi de ga sneo un sa ai ngi de ga jing pang rai kam dei kum ta nga kwa pin sha skori ga ngi ktien ga jan me u blai u kran ga sam ga jong de bet nagani balai pu sau ga khat na ga khat wei u ongum ne ale pigi kon hagani ga janmet u khot yanga u khot yangi lang I wei pe wei bangin shashkor bangin snap I ga ga ktien ga jong blai shapang ba unyo man hikai I ga jing shap tieng yu blai ka jing shap tieng yu try pi ga ga ktien la dangi bo ka jing shap tieng yu try ka ga jing start ngan bo ga ga ktien namar pilai os ngau ka shibon tli ga ga khot ngala pi pi na do mane ba ga ga jing start ka ne ga jing start ka hikai kum no yangi bangin la ban shap tieng yu try to lej ban nga pet na ga sam kalai pu sau khat ba khat wei ko ong kum ne ale pi ge kon to snap nga ngan hikai happy ye ge jing shap tieng yu try pi ge jing shap tieng yu try ka de ge jing start haba ong ge jing start ka hikai yingi ka yarap yingi bangin itho bangin snow tho bo blai jungi ude bo kraw ude bo don bor ude bo khoj ude bo hak ude uba long halor ki eke baro
Pi kene bong ka jing shep teng you try ngan hikai pi ye ke jing shep teng you try kumur u play u kwa ban ai ngi ye ke jing start kum nong in la ban sngo tho kum nong in la ban I tho kum nong in la ban yo I de gi kmat bukan just mensiem bo une u play u bangi syukri u de u play ba em u batang ma u ulong ba khoj ba u ba janai pi ka sam ka bang puli pi naga probab kendai katway ngapulin na dumne gong ka jing shep teng you try kalong ka jing stang jong ka jing start ba ka jing tip you bakhoi kalong ka jing shampang pi ka nega jing start ka hikai ngi bangin sngo tho bangin I tho ba u play u de bakhoi uba kwa nangi bangin da pendon buram ye ke kertang jong u kam de bingi lai sho bleng sho ngi shep teng rai ai hagani ke janmet kat be bidang sha skor hagani ke ktien pinyo baga jing shep teng you try kare ke jing stang jong ke jing start bonga jing start ke hikai ngi ha baro kiliang kam hikai yingi tang bangin nang kumno bangin yaj bangin em gane kat khat ga bakhat arter ter ngan sapuli phi shibet rai nga kwa phin yo shwai gane bagane ke jing shep teng you try u kwa ban hikai yingi ba ma u de u play u ba khoj u ba kraw u ba janai bar bodon bor halor ki eke baro lada u dei kumta u kwa ingi yigani ga wai gane ke jing shep teng you try u kwa ingi habangi yaj habangi em ban shukri you try u bo na gane ke tongan pule ne ga khat ga ba khat ar khat lai bat khat saw go ongum ni u ei u ta u breu u ba kwa u bam kwa ye ga jing em bat u ba ye ban yo bon sngi ba un yo I ye ga ba bha to sumar lo thule na ga ba sneo bat igir myang shintor jong me na ga ba kran shukor to kenria no na ga ba sneo bat to le ye ga ba bha wat ye ga jing sok bat to bot ye ka to shwa bangan kran ni ga ne ngakwa ban pen I byang ye phi ga ne ga wai phi kin mau na ga probab ga bangala da ban pule mane ningkong nyau ga bong kata kalong ga jing start bat ka ba ka jing shep teng you try kalong ka jing stang ka jing tip rai ki ba be ki nyau ben no ye kata ka jing start bat ka jing hikai phi gane ka jing shep teng you try ka de ka jing start la da dai mengi ki ba be ngin da nyau ben ye gane ka jing start la ne ye gane ka jing hikai ka ba u try u khot yengi phi gane ka janmet nga kwa phin yo gane bo ong ale phi ki kon to ngap nga le to shash ko nga ngan hikai ka jing shep teng you try na mar na ko probabong ki ba be ki nyau ben no ye kata ka jing start but ye kata ka jing hikai ladangi be ladangi dai ki breu ki ba be pinom yo I yo ublay bo ulong ba bha pin yo I bo ublay ude bo kwa ban le I ge ba sneo ha ge jing em ga jong pi namar pi ya kendo kum ta man ga sngi rai ha ge janmet nga kwa pin yo I ge kte bo ublay jungi ude ublay ubadap da ge jing bha bat da ge jing isnai u kwa palat ingi bangin sngo tho ye ga ta jing shapte ba ge jing start ka ban hikai ingi bangin dai I tho shisha ba de tang ma u ba janai u ba khoi ba de tang ma u bangi dai ban pendan buram pi u hikai na gani khat ka ba khat ar ter u blay u khot ingi gani janmet namar u kwa ingi bangi long discipline ha bangi shakri u try pi de pi pulen na do gani khat ka ba khat ar khat lai ter na ni ga sam adu ka ba khat san pi u kli ni u ei u ta u breu u bam kwa ige jingem bat u ba ye ban yo bon sngi bo un yo e ka ba ha ngange baro ha bangi shakri u try ngi kwa ige ni jingem kene ge jingem ka ba dap ka ba bha ka ba biang ka jing em ka bangi la man em slam ha ga sla jong pertai bangi yo man penan buram yo try pi wong u ei de u to breu ba ga jing em u ba kwa I ga jing em bat u ba ye ban yo bon sngi un yo I ga ba bha pi u kwa ban hikai ngi u blai bangin long ke ba discipline ha bangi shakri u try u ong kum ne to sumar yo thule na ga ba sneu bat ye gar myang shintor jong me na ga ba kran shukor pi ga ta ga dei ba u blai u kwa pladi bangin yo e ga ne jing shap teng yo try ha bangi yo e ga ne jing shap teng yo try bangi I tho e ka ba ga ne jing start ka ban hikai ngi bangin kyar na kita ki ki ba sneu ki bomlang ka ktien ga thule ka kmat ka jumot ju berkat ka bangi pusan ngin kyar na kita ki baro rei u blai u ong tu kenria no na ga ba sneu bat to le e ga ba bha wat e ga jing sok bat to bot e ka pi u blai ha ba pio e ga ne ka ktien ga bang to shap teng you try
ke hit ke dei ke jing start na kam ta ke jing im ke jong aba jong pi habang i shakri u try u blei u kwa palat ban pen ingi ba habang yeng ha khmat jong u ngin let de do not barok ke de ba shap tieng burom u kam dei bengi tieng kau et le ngi tieng pot yo pen sitom yo pen tieng pen smeni em kam dei gum ta rei u kwa yengi bengin yat daga donot bengin nang ban tieng burom u ban honor ye ke kirteng ge jong u ban pen kraw ban pendan burom shisha ye ke kirteng ge jong u try pi ge ge khat bakar wei u ong ale pi ki kon ale pi ki jat breu ale pi ki kon jonga shashkor ge ngan hikaye pi ye ge jing shap tieng ge jong u try nganget barok ngi kwa palat bengin ya hage jing shap tieng ge jong try namar pi lada pi bakla lada pim ya lada pim don ge jing shap tieng ge jong try ke jing shap tieng na wei pat kan wan man hirtma ban be thong ye ge jing im ge jong bat jong pi re ge ge jan met nga kwa begen ge ktien na bi shashkor ai gan plat ye pi na ge to ge jing shap tieng ge beken jado ge to ge jing shap tieng ge be thong met bat sngi hage jing im ge jong pi haba pi ya ban shakri u try re nganget pin rong kombo debet urong yang dengan sepen pi shibet kam shedit bo debet usngau tho bo hap panwat ye khmat ge jong play pi ge ge ktien ge ba nga ong hang ni ngan bo de ge poin ge bening kong ha ge ge jan mit ngan le shi ge poin ge bening kong ge jing shap tieng you try nganget pio bagade ge jing start ke ba hika yingi ban yu ibo play uba kraw uba janai uba khoi uba hok habang irong shu babang ishakri u habang imane u nginom le klumar ke ktien ke thle ke jingmot jing perkhat ke kam ke kti ke jingi kanom le klumar rei ai bengin don ke jing shap tieng buram bengi tip bengin respect akmat ke jong play habang ishakri u try pi dai tang ba bi shakri u try rei wat aga tu ke jaka ke ba pidon ai ba pin kyar na kini ki ai ki ai baro ye ki ba utrai sngoba ki ktien ke thle ke ba lamler ke ba shukor ke ba thok ke ba bishni kyar na kita ki eke baro Ingi gi kon gi jong blai u khot bi wong wan ngan hikaye gane ge jing shap tieng yu try agane ge por ngan pen ep yegane ge pon ge baning kong kane ge ban ge pon ge baning kong agane ge jan met nga kwa pin shash kor ye ka ngabo kumne ka jing shap tieng yu blai ka yada but ka ai jing shngan habangi shagri yu try ka jing shap tieng yu blai ka yada yengi ka ai ge jing shngan ro ha ge jo ka por habangi nang ban shagri yu try pi habang bo na ta ktien pi la pin pule na gospel ga jong Matthias la pi pej ban nga na gospel ga jong Matthias kalnong ba shipau ga khan ba ar phupra ktien gi ba ong kumne to what shap tieng te gi ta ga pniap ga met bat gi bomla ban pniap ga man sem re pin kham shap tieng yo ta uban pinjot bat ye ga man sem bat ye ga met how do jok pi agini gi sngi nganget kene galong practical ye ga jing em ga jingi hagani gi sngi gi bangi em menta pi bonsen ngi kam yo i de gi khmat bagan jado ngi kam shapte ngi gini gi ki ba pi ye kendo man ga sngi haga jing ya lenti ga jongi rai kan mau haba bi sha skor ye gi ktien ai kan pen perkhat pat ep sisien hato yano pin kam shapte nang ne shekmat kadai be pin shapte ngi gi jing sham gi jing kendo ge man ga sngi hoi ngam penram ya kata namar ke jing shap tieng kade natural kade ke wan na ke jing em way po way breu la ya kata nrai ngakwa kat be pidang shashkor ke ke ktien ke jong play ai haba pi shashkor ai ba pin pdiang yo ka nganget pin yo jing plat ya ke jan me pi wong kamla ke ba shap tieng you know pin shap tieng ye ki breu ne pin shap tieng yo play u bala man penjot ye ke met but ye ke men sem how do jok pi gene ge ktien ngan ngitongin lech gene ge kitab bening kong jong Samuel kelnong na ba ar puai ter ngan shupen iya ka ngan ompulen re ngan shupen iya ka pi udanu ne we breu ba kerteng udah David pi kin mau ne ma ka por ga ba u ya ha gene ge jing shap teng ye ge jing em ha ba u sha be thong house im sol pi ha ba u sim sol u be thong ye ke jing em ke jong David u kwa ban pniap ban pendu jaj no you David ngai you David u hap ban pet yap ye la ke jong ke jing em
pi gini gi sngi ki pementa shibon ba na gi kon gi jong blai ki pet yap ya la jong gi jingem namar dan ba be thong rai kim lap i gini gi jing shep teng yu trai ki kumpet kat banang kham jangai no blai kat tanang kham klumar rai ngi sngongo gini gi janmet namar pi sha skor gini gi ktien gi jong blai ngai wat la de pi ya pi sha be thong ha gi jing shep teng ha gi jing em gi jong pi rai kumbo debet usngau tho u yo jing plat ai ye ge jing em ke jungi iwai pi wai ro ge ge jan met ngin da yo jing plat ge ba shisha no try ha ge ge jan met pi u debet wong u pet yap na khmat jong us em sol namar us em sol umot ban pniap yo u te haba u pet yap ngasngongo yo blai namar u nu debet u kenmau yo blai kade ne ge sam ge balai pusau hi la da pi pet ban ngan ge sam balai pusau ge khot ge ba sau ge ong kum ni u debet u sngo tho i ge ne snap ong kum ni ngalawat yo try ba la paik tie ni nga ba la plai nga na ge jing shep tieng jonga baro ka e ge bala ban plai ye ge jing shep tieng ge jing em ge jong pi la dom de u try pi la da ge dai ba pin yo jing plai ge ne ge sngi wat ba ye ge khmat ge jong blai wat shwa ye ge khmat ge jong blai hagi por baro wat ha ge tu ge jing shep teng ge ba be thong ye pi ong try ngan wat ye ge khmat ge jong me lan man la dangi wat ye ge khmat ge jong blai u blai un plat u de bet wong ngo tnat ba ye ge wong me ngala wat you try but la paik tien ye nga but la plat ye nga na ge jing shep teng jong nga baro pi u de bet chu ong kum ne skap kat ba udang ya you ngo tho na mar la de bandrong shibon ye tu ke jing yai lenti ka ba be thong ke jing shep tieng ke jing em ke jong u ha ba us em sol be thong u shep tieng u pet na ka wei ke jaka shi ka wei ke jaka u sngo tho ngai ha ke ne ke kitab sam ke jong u ba lai pusau u ong kum ne ne ke khat ba nyau ong u angel u trau la kar sau dong ye kita ke be shep tieng u bat u la plai ye ki ken mau ha ba pidon ha ki tu ki ai ke jing shep tieng ke ba be thong ye pi ha ke ne ki sngi ke jing shep tieng ye ke kam ke jam ke kamai ke ji ke karya gi kon samla ki long kmi gi long pagi shep tieng gi lagi jong gi kon rai ken mau ha gane ga por ye gane ga ktien ga jong ble kumbo u debet u pet yap ngir ngi thap pet yap shata rai namar pi yo snow gane ga ktien ha pedang jong jing sha be thong nang ban wat ye ga khmat ga jong trai wat ba ye ga khmat ga jong trai nai pet jngai na ga jing dot ring khat ga jong man siam ko jong ble pi la de pi wat ye ga khmat ga jong trai u don ka ek ek ba krau u la ban plai ne gi tu gi ek baro kin mau ha ga jing ya lenti ga jong pi ki angel gi jong trai kin ker tawir ye pi mar ngi dai ki breu ki be shep tieng yu try ngi gi breu ki ba wat ye ga khmat ga jong try pi shu shu nang ta kam dei tang ba pi shu jing plat nge yu debet ong kum ne khat khandai bat shipau ato shep tieng yu try pi gi riu khot jong mar om don ge jing kerdo ha gi ta gi ba shep tieng yu ki sing sam la gin kerdo bat gin shat ngan re gi ta gi ba wat yu try kin om kerdo ye ga ai ka ba ba pi kataro ka dei ge jing man toi ge jing em ge jing man ge ski wat la dengi pet yap na ge jing shep tieng na ge ne ge ba kan jado kan mau la dengi nang ban wat yo try utrai dei do bo shukwa ban pla yingi rai u ye sham ye ge jing don kam ka ba man ge ski ha ge jing em ge jingi pitep unu play jungi unom pen shong sa kum jo ju pi unom sha ba pen shu long sa kum jo shi kum jo ge jing em rai u kwa la da pi wat ye ge khmat ge jong play na lor bo un pla ye pi ne gi tu gi ai gi ba ban kya ha ge jing em ge jong pi un ye sham ro ye ge jing em ye ge jing don kam ge jong pi ha ge jing em ge jong pi ba bi shakri utrai tenang ta shu ge ktien ge jong play ge ye tho la da pi kan mau ban nga na ge kitab exodus kal nong baning kong ka de khot na ge ba khat san mar ge ba khat nyau ar po na tu ter na do ba khat san ter kini gi de gi don arngot gitu gi nong bat kon jong gi hebrew kitu ge ge ba kertang ge shipra bat kapua la da pi kan mau ngap ngan pni ge ne pi ha ba gi ne gi nong bat kon jong gini gi hebrew kawan ka order na usim kawan ka order na usim jong dari Egypt upa ban peniap no igni gi kon baro gi kon beningkong jong gini gi hebro gi bakhaning kong yigi kon chenrang baro upa ban peniap no renga i yigini gi breu arngut yigini gi kentai gi nong bat kon
ki don shisha ka jing shep ting you try ki klem salia la da ka betong kata ka jing penmana kata hukum ka us emu ayaki rei klem shep ting ki klem compromise kata ki don ye ka jing shep ting you try pi om tang bo try u pelai ye ki na ka jing shap pniap haus em jung Egypt renga I wang kakten ke jong play ka ong shukum ne kila nang roi bat kila nang krau bor shikat dei arngut kini ki kentai ki ba penkha kon mangla bang nak ta kakten ha ka tu ka por ha ba us em paro umut ban pniap no igini kon shenrang jung ki hebro rei kim compromise kata kim kongo I kata namar ki don ke jing shep ting shisha you try ai yengi kat nengi don hagane ke Jaka kat tu pidon situ je jrong ai ngo you play haba pio sko ini ktien haba bisa skor ini ke ktien nai compromise you ke baro nai ong bingi shep ting ini ke Jingiasyllok pin pet jangai no play rei kum hangta bo recop aga donot ke jungi bingi don kam bende shep ting shisha you try what you ke khmat ke jong play hagi por baro pi you play udon ke bakrau pi gini ki kentai arngot kita dai ki breu ki be shep ting shisha you try om tang bagi roy haga jing em ge jungki om tang bagi roy haga jing don ge jing em jungki kita dai ki breu ki ba krau bor haga tu ge por tingingat u play u bo yangi katne haga ge ri khasi bat jantia jungi ai nginang ban wat bha ye ke khmat ke jong play la dangi wat shisha ye ke khmat ke jong play de ke donut baro u play udon shibon ki aka ke ba umut ban pendap leng ba ke jing em ke jing yat lenti ke jong ke man ke ski pi gini ki breu wat agari Egypt ki de ki kentai ki ba don bor ki ba krau bor la de pipule negeri ke ktien ke jong play kitab Exodus baning kong khat san kan yo ar pho pin play ter te dai ne ka daw ke de ke jan me kene ke banga kran kene ke banga ong kene ke pon ke baning kong ke banga bo ke jing shep ting you play ke yada bar ka ai ke jing sngan ke protect ingi ka ai ro ke safety ingi bingi shakri you try kam dei kitang bang shua jing plai rei ke da plai ye ke ai ke bomlong na ke jing em ke jingi ke tu ke jing jia ke mut ban jia ke ai ke pen so si ingi ke mut ban jia ye nga samingi rei la dangi nang shisha ban shep ting you try la de pidon ke jing ke kle wat ye ke ri bar ke jat ben reu la de pi setang ba ke bor jing dom ke mut ban telep ban sar no rei ken mau la dangi dang don mengi ke ba duai ke ba wat ye ke khmat ke jong play u play un plai ne ki ai ke baro apa u play u plai kenom jia ke ai ke ba sneu ha ke jing em ke jungi ha la da u play u don ha ke liang jungi u ai de u bala ban yang persaingi om don ke bor jing dom om don kan kono ke men swim breu om don kono jing le breu kam don kum kata rei u play u de u brei u ba krau ba don bor pi kene ke jing shep ting you try ke jing start begini itu bo de u ba krau bor la deng itu bo de ba krau bor ngin yo ban mane ban penan buram shisha u ngin nom yo I ye gini ke jing sham ke jing kendo wat la deng sha be thong deng dong try ngan yai wat ye ke khmat ke jume ki por baro pi u de bet la do sha be thong u klem sa nge no u ong be ne ke khtiet u ong ngala wat ye ke khmat ke jong try ka ta ka de ke so tna ai ye ke jing em ke yeng ke sam ki kon ki khti pi dan ke jing sha be thong hang no re hang no ha ke jing shap te ong be try ngan wat ye ke khmat ke jume ai boring am sim ko bangla ban da wat shi sha ye ke khmat ke jume try ba men yo ban plait ne ki ai ke baro ha ke jing em ke jong abat jong pi u de biro ngala wat yo try ba la pai ktien yanga ba la plait yanga na ke jing shap tieng jong baro manu wei po wei breu u don la ke jong ke jing shap tieng imla ban lai na kata rela dang inang shisha ban wat ye ke khmat ke jong play ai gan plait ye ke jing em ke jong ba jong pi ka ai ke pi shap tieng ke jing em ke jong pi ka ai ke wan ye le ke yeng ke sam ki khna samla ke jing em ke jong pi ka ai pi shap tieng nang ban wat bhai ke khmat ke jong play wat ye ke khmat ke jong play ke por jong jing sha be thong ke jing em ke jong pi dei hang ta u play un yo ban le ai ha ke jing em ke jong pi te nang ta shu shu ke tien ke jong play tong ini pet segini ke poin ke baar ke ong kumne ngabo dengan ke ktien ngabo dengan ska ke jing shap tieng you try ka ai ke jing kmen pi habang i shap tieng you try ka ai ro ke jing kmen ha ke jing im ka jonga ba jong pi
Kumang ono do mana pemla alai naga jing shep tieng rai kum hang ta kan mau ka don kan ga kular naga ktien ga jong blai tongen leit naga ktien ga jong blai leit ban nga naga kitab sam kalnong ga ba shispa khat ar ga khat baningkong ba ar bat balai pi ga naga ktien ga jong blai ga naga jan met ka banga bo ka jing shep tieng yo try ka ai ga jing kmen mano tharai ki bom kwa ban kmen naga jing em habangi shakri yo no blai ba em no blai ba shisha u blai ba don bor u blai ba khoi u blai ba hok u blai ba janai ngai barok ngi kwa bangin kmen ka jing em ga jing ga man ga si tenang ta skap ka ktien ga jong blai ga ong gum ne to yo ro yo try sok u tau breu u ba shap teng yo try u ba sngo ba shibon yigi hukum jong u sembai jong u long ba klan ha ga kendo ka pateng ben reu ki ba bet kan long ka ba sok ka spa bat ka jing riu spa ka don ga yeng jong u bat ka hok jong u ka ne jiu nom pi ka ta ga dei ka jing kman ka ba shisha yengi kum ki kon ki jong play habangi shep tieng shisha you try pi ga ni ko ktien ka bong u ba shep tieng you try u ba sko ba shibon yi kon jong yagi hukum jong u udan yo way udan yo sembai unlong ba klan ha ga ni ga kendo ni barok ni kwa ba ka pateng ga jongi kam dei tang gi khon gi khti wat ga patang jong ga ri ga jai ben reu ka patang jong gi khna samla ngi kwa bagin mi shisha ki patang ki ba khlan ki ba don bor ki ba shep teng shisha you try kan mau la ngi shep teng mengi you try kan pen kemen ni ga do not ga yongi habangi yo I bagi khon samla bagi khon jongi ki longi ba khlan how try kim khlan shawai pat kim khlan ga pertai kim khlanya ga ge jingdan kam ji ka man ga ski ra ki kam khlan ho try pi ga ni ktir bong u sambai jong ki ulong u ba khlanya ga khndo bat ka patang ben riu ka ba bet kan long ga ba suk barok ngi kwa ba ka ri ga jat ben riu ba gi khon gi kti ba ka yeng ga sam jongi kan dei ga ba khlan kan dei ga ba yo jing suk ngim kwa bengin yo I kom gi kmi gi kwa ba gi khon jongi kin jinjar kin khuslai kan bet thong ga jing shep tieng re la da mangi kom gi kmi gi kwa ngi ai men sem na ga buram mi pilang ki ba he ki ba san ki kmi ki pa jonga agani ga por kin mau ai bingin man wat shi sha ga kmat ga jongle namar kan sa don ga jinkman na ga do not ga jongi ladang inang shi sha ban shep ting utra namar ngi pe ye ga patang ga ban sawan ngi pe gi kon heb bare jingi kim bandang ki ga jinglong samla ga jinglong khna juki dai ma ki melong ki ba sok ki ba klan ha ga imlang ga salang ha ga yeng bat ha ga ri ga jat ban re ai yengi kum gi kmi gi pa in wat shisha ye ga kmat ga jong ble gi por baro ngap shu ong kum ne u samba ju long ba klan ye kndo ka pateng ben riu ki babet kan long ka basuk ngi kwa boro ngi shai kwa bigi kon jungi kendai gi babet ka abang yong babet ken bet na do ga jingmot jing perkat ka rom im ka rom ya ka rom kran ga ktien thule ken bet na dong shadong mut kinda ri khop e ga to ga jing shep tieng ga jung ki yo try pi nang ta shu ong gum ne ka spa bar ga jing riu spa ki don na ga yeng jong u bat ka hok jong u kan ne junam pi ga ne ga ktien ga bong ka spa bar ga jing riu spa ki don na ga yeng jong u bat ka hok jong u kan ne junam ngi kwa palat ye ga jingker khu ga jong try kam de ga jingker khu ka bagi yo man ta la shai kan kut no kan do no re ga ktien ga jong ble ka kular ha gita ga ba shep teng yu try ba ka spa bar ga jing riu spa kan don na ga yeng jong ki de tang ba ga shudan kan pen khuslai kan pen jinjar pi re kan pen sok e pi kan ai ga jingkman bat kan da ye ne shabam jukut pi ga bo ne ka hok bar ka hok kan ne junam ngim kwa bagi kon gi jungi ngim kwa bagi ri bar ga jai ben riu jungi ngim kwa bagi kon samla jungi kin struggle ga jungi ai lenti ga jungi nang ne shikmat re ngi kwa palat yu ki bangin da yo I bakin roy ha ga kam ngti bakin yo ga kam ngti ga bang bakin try gin kta nang ta bakin long jingker ko ye gi hima ga jong ble bat ngi kwa palat ban yu I bakin da dei shisha ki ba bet ha ga jingmot jing perkat jungi da gi bagi shep teng yu try hi gani ga ktien ga bong ka jing shep teng yu try ka ai ga jing kman baro nangi ngi kwa palat ye ga ta bangi shikri yu try ngi kwa shisha bangin sok ngin kman abangi pet gi kon ngin don ga do not ga ba kman nong try ngi ai ngo namar me ai ngi kum kini gi kon
Kami na kata kadai hingi gi kami gi pa nginda wat si shayu try. Compare ke betong ke ene den jong pi ke jing shep tieng kawan reken mau ban wat si sha ye ke khmat ke jong play ngaskau tunat pelat di unu shikri jong try ubade u debet pi unu debet tongan pen ipiang na kene nong ke pelai pusau ka khot na ke pra ka ong kum ne pi ke ktien ke jong play ke ke janmet udebet ula kamyat kam slam shibon na jing shep tieng namar ula yat shibon bat haba upai shu play u pelat u play u kren ni gini ktien u ong kum ne atomat batuk mi ba utrai ulong babha sok u tau breu u bashania hau lada nging impat yo mat ye ge jing bha lada nging impat rong shi ge jing shep tieng ba shisha yu trai ato nginot trai ngi shulor trai benong atomat batuk mi ba utrai ulong babha ngin artatin renga iu no breu jong play ula da ban rong shibon hagi jaka ke bau play penrong yo u job igi tu gi ege u tep ba ba wat ige khmat ke jong play u khot ya nga ba dia pi ge ne ge janmet bangin wan ngin da mat shisha ige ne ge jing bha ga jong try nai khmet yo try nai yo i yo try u ba ai nong de ge ege ge ba sneu ke jing pang ge jing stom kam dai kum ta re u play u hai ngi ye ge jing bha ke jing sok ge jing kmen u ai ngi ke jing da ke jing shngan ha ge jing im jing iman ge ski ken mau i ge ne ge wei la de ge bet thong ke ge jing im ge jong pi ken mau ong try ngan wat ye ge khmat ge jong me namar me kular ne ge ktien ge jong me men ri men sumar ngi ha gi ta gi khap jong ge jing ya lenti tenang ta shi sho pi wong atomat batuk mi ba utrai ulong ba bha sok u breu u tau ba shania hau ken mau la da pidon ge jing shep tieng yu try Pinom shep tieng ye gene ge pertai pinom shep tieng ye gene ge Jingiasyllok dong ba pi ye gene ge pertai rela da pi shep tieng you try pin yat be shu pin shania be hu la da jakat ba ja gene ge jia lenti pinong ba try ngan shep tieng me namar dei tang me ubala banda ubala ban sumar ye ge jing im ge jonga ba jong pi ken mau gene ge ktien ge jong play shwa bangan penkot ha gene ge por ngan khol pa ye ge praise worship ngin yo ban yamani you try shipor ngap ngan pen ipian ni ktien ge jong play go om ne ka sam shis pa sa pusan lej ban ngan ga sam shis pa sa pusan kasam shis pa sa pusan gad khot na ba khat khandai kum leo skap ka tien jong play ko ong kum ne un pendap ye ge jingkwa jong kita ge be shep tieng yu un sngau skem un sngau ye ge jinglen yar jong ki bat un pen em ye ki kemau ne ge janmet ge ne ge ktien ka ba bio sngau ha ge ne ge por kene ge ktien ka ba utrai u kular ngi u ong ge ne un pendap ye ge jingkwa jong kita ki be shep tieng yu pi kwa ayu ha ge jing em ge jong pi ge man ge ski pi trang pi sliang yu ge ha ge ne ge janmet nga kwa pin yo ene ge ktien ba de utrai u bala ban pendap be kita ken mau la de pi wat na ge ne ge pertai kan do ge la de pi ku ma pi yo shipor re ken mau ka tu kam ne asa kam ne junom re ka ba u play u ai re ka ba u play u bo ha ge jing em ge jonga ba jong pi ka ba u kwa ka de ge ban ne junom kan mau gane ge jing shep tieng you try kam de gan kot yang itang gane ge slajung pertai abang ipoi shebreng nginget de jing tieng burom you play ngin pendan burom you play de jing mane ge jing ro ngai gane ge janmet ngin yo ban ya pen crow you try namaru hikai ngi baga jing shep tieng ka kamla ge jing shep tieng you play ban ye ge jing shep tieng ye gine ge aka ki baga don ha gane ge slajung gane ge khndo nai shep tieng ye ge jing pang nai shep tieng ye ge jing shitom re kam shep tieng you try kam wat kam ha ye ge khmat ge jong play u play un don ringkat ha ge jing im ge jong pi u play un pelat ye gitu ki aka baro ki pa pi sham ki pa pi kendo kan mau ge ne ge janmet ngi kwa ngin ye dwai nga kwa ngin ye yang lang ngin yo ban mane you try shipor ngin ye dwai namar nga kwa ngin damat si shai ge ne ge jing shep tieng ge jong try ge ne ge janmet u debet udah syukri jong try ubala rong shibon nagi nagi jing shep tieng ha bagen jado ula pet yap kam slam ula pet nagi jing shep tieng kam slam na khmat jong sol hanrai ha nagi sam ka balai pusau nga Sohthri haba wong ngala wat ye ka khmat ka jong play ba ula pai ktien ye nga ula plat ye nga nagi jing shep tieng jong nga baro kan mau ha nagi janmet ka e ka ba be thong ye pi u play un yo ban pelai ye pi nga kwa ngin ye dua ye ge janmet
Toi shwa bangin yom mane yu try nga kwa ngin ya aingo shwa yu play ni ke ktien ke jo ni ke janme. Toi nyok banyak lang ngin aingo yu try. Hallelujah try jisu ngi skongo pelat eme ke ni ke janme. Try ngi aingo namar ke jing maha ke jing isnai. Ke jong megin try ke badap biang ke jing em ke jing iway pi way try jisu. Try ke ni ke janme mede me us em gis em baru try gi try. De mede me ubakoi. Mede me ubahok. Mede me ubashisha abakopa. Try I bing nang man ito ye me kum tagen try jisu. Ngan ito me melong play ubadon bor ubakrobo. Man melong me us em gis em u try gi try. Try kwa mangin rong ngin try. Shiga jing shap deng ba shisha ye me try jisu. Namar la ding idon ge jing shap deng ba shisha ye me ge try. Kan back ngin try gi ge jing shap deng. Kiba bet thong ge jing em ge jing try jisu. Try ge jan me. Ngida nge skam ngin try. Aba gi kon gi jong me ngin try. Ki shash kor gi yos ko ge ge ktien ge jong me try. Ngada nge skam ngin try. Namar ngi em gi gi si ngin try. Ngi yo i ngin try. Ba kambon nangi aba ko pa. Ngi kam shap deng gi aka ngin try. Ki ba kunja do ki ba kunja pertai ngin try jisu. Renga kwa ngin try. Baman sha iki ngin try. Seji sen piang aga donot gen shong perkat aba ko pa. Kan kam krau ge jing shap deng ge jing ki me try jisu. Try ngada nge skam gi try ge ge ktien ngin try. Kinam ting kau kau pot ngin try me. Namar melong play gin try badap de jing bahabat ge jing isnai. Try ngada nge skam men sha ingi try ge ge jan met gin try. Bangin da rong shisha shi ge jing shap ting ye me. Hallelujah try. Hallelujah try. Yes Lord. Jingiaro burom you try ge janme de jing mane ge jingaro ba shisha namar ngi shap te ngi kwa phala man ge jing shap te burom you try ge jing shap te burom you try shami yang kemat jong ship daga jing ship tiang buram trajis ngiting buram namar melong bokot yo i kata gari jane ko buram kamu Sohthri yo tra subina don ge jing ship tiang
jing shakti ke jing shakti buram yudra pimien namar bi bo prisito bo pai ke basneu bi em rebi namar ulong bokho ulong bakra Nagani ke Jaka, tekbo try udah nagani ke Jaka, ukwa shisha yang abad yapi, begin yo egani ke jing shaptieng yudra, ke jing shaptieng buram yudra, ngin shaptieng dekum waipa, rangi shaptieng benyeng ke kemajugo, ngikyo benyeng ke presence ke jodra, namar day ma uba koi, day ma uba ha, day tang ma uba janai. Yo ibu try udah nagani ke Jaka. Yo ibu try udah nu mensiam jauh play. Yang agak jing shifting buram yo. Utep babi kynduh, utep babi sham, utep babi pet yap. Naga tu ke jing shifting bagan jado. Lain nama pidon nagani ke Jaka. Pidon naga tu ke Jaka. Piwat iga kemat ke jauh play. Dok not parok dengan jing shakti, ke jing shakti buram yo, ukwa ban pelai yo pi. Yo ibu try udah, yo ibu try udah negeri Jaka, udah najan jong pi, ukwa ban pelai yo pi. Negeri tu ke jing shakti, jaga jing yat nanti ke jing em, utep uplay, negeri tu ke jing shakti ke jong pi. Shuat you try dengan jambi, nampar kau ingin sangat mana you try, kau ingin mana you try, dengan joga Jingduwai, ingin yo shisha, ingin don shisha ke jing shakti kurang you try dengan jambi. Hallelujah, kamu, yes Lord, Jingiasyllok. Try to buram ke jombi, pendap try to buram ke jombi, piwai, me kuat pelat pendap buram ni ke kertang ke jombi try, dengan jing mana ke jingar apa? Yes Lord, bakrau kertang jombi, oh long bakrau ke buram, long bakrau.
Ragi Jing Shakti Ram Kang Sohthri Berta Sohthri Gani Kapor Gani Pisha Me Thong Ragi Jing Shakti Ragi Jing Berta Sohthri Gani Janme Khat Kirpat Igi Kirtan Ge Sohthri Wat Igi Kmat Ge Sohthri Igi Donut Baro Yang Ragi Jing Shakti Ram Sohthri Sohthri Udon Ragi Jing Jaka Ukwaman Pelai Yapi Ukwaman Pelai Yagi Dengan orang Ragi Jing Shakti Ragi Jing Jaka Hallelujah Lord Yes Lord I stand in awe of you Hallelujah I stand in awe of you Holy God to all praises Obat ega kemat jauh I stand Yang ega jishakti kurang yutra Yes Lord Hallelujah Yes Lord Yes Lord Why nakuat ega kurang Why kini kikon ki jom makin nak menuat kini Kini jishakti kurang memetra Yesham try kita kam ke jom ki Yesham try kam bidang bidang yang try kita kam ke jom Yes Lord Yesham Yesham ni ke jom dan kam ke jom kita Oh jing stalin bam la ban Yesu nei ban shem pa ye jing
Umen siam ko jong play upenda agani ke Jaka. Umen siam jong play udon na ketu ke Jaka ke bapidot. Ngakwa agani ke janmet. Kat bapidang don na kemen agak jingdon ringkat ke jong men siam jong utrai. Namaru utep. Wito usgauto ike jingiat linti ke jong pi. Agak doga Bynta pi syapte. Uplay agani ke janmet ukwa ban pelak ye pi. Kat bapidang don na agani ke jingdon ringkat ke jong utrai. Ngakwa ngin ya duai lang sisin duai. Ngin kot kerpat ike jingdon ringkat ke jong utrai. Ngin yang de jing syapteng buram akmat jong do bakoi. Ngin yang de jing syapteng buram aga jing do ringkat ke jong men siam bakoi jong trai. Yo I bo trai do na jan jong pi. Na yo I bo ga be thong ke jing syapteng. Kan kenria. Nomor ke don ke jing syapteng yo trai ke ke po. Habing inang mani syapteng you try kan ya kan ke jing syapteng bikin jado wat ke kemat ke jauh try udah na janjong pi ukwa mani slok bat pi ukwa mani keren bat pi ukwa man pen keman ni ke tu ke mensim ke jong pi. Hallelujah hallelujah bertasyo try bertasyo try lebih dan ngejing syapteng iga ergai bertasyo try nega janmin pieng aga jingdan ringkat ke jong mensim bekot jong pieng aga jingdan ringkat ke jong try Jesus pieng nega jing syapteng buram biu bertasyo try wat pat sange kadang ngejing penslek ke jong mensim bekot kadang ngejing penslek ke jong try ke nega Jaka. Udang yet ipi, udang yet yanga, udang yet ingilangi wai pi wai. Ukwa mungkin don ke dok no juga jing syapteng you try, mungkin dawat si syai ke kemat ke jong try. Hallelujah, yes Lord, Hallelujah, try Jesus, try gini gikon gitu, me try kita negeri ke Jaka. Kibadan ye ke dok no ke jing syapteng si syai me try. Try kin nam kran keluar ke keten ke telik kin kiari ke besneo bakopa kin wat ke babha kin shong ke jingso bakopa try yesham miki try yesham try kat begidang dan ke jing daring kat ke jamet try me kwa ban pelai ukwa ban pelai ye nori ke janmen Pisapteng igi jingpang, pisapteng igi kon gikti, pisapteng igi lawai igi jongpi. Wat igi kemat igi jongplay igi janmi. Nai mi no nagi jinglaringkat igi jong tua. Oh dang kta yapi, dang peluat yapi. Usha bagadok not igi jongpi, kan puson kan perkat igi jing sapteng igi tua. Nama badan ke jing syapteng you try kanyat nak syarutnya ke jing syapteng jeng ke perteng. Hallelujah, yes Lord, Hallelujah, try Jesus, try ngi kenar lagi kti shume try ngi kenar lagi kti shume abakopa mensim kot medon nagane ke Jaka me kwa try menisham ya no try Jesus. I begin to get in the job again, try to be your slow and try. Om tang baga pelak ye ke jing syapteng ye kan dia syam ye ke jing dan kam ke jengki. Try ngakran ngadang hai try ke janme. Oh kin me ki pre ke syapteng ye me. Kin syapteng ye me try. Pendap try ke jing kaman ke jing em ke jengki ke try. Nomor kin hang man syapteng ye me abakopa. Yes, Lord, hallelujah, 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 hallelujah. Na syapteng ye ke yes, Lord, hallelujah, try Jesus, try your snow, try me pensle, your snow, try me gadan ke jing pensle, me try Jesus.
try baga hiar ga jing slek ga jome try ka hiar ga breakthrough aba ko pa try men kya ik tu galing kor jo ga jing shap tieng it ka ba back and try ka ba thong ik jing em jo gi kon gi jome try Jesus Pelan je kini tu kejing syakti apa kopa. Lepas ki yang kejing dari kan kejobe Tuhan. Kita naga presence kejobe apa kopa Tuhan Yesus. Tuhan yang nang benri. Haleluya yes Lord. Iman. Yes Lord. Haleluya. Utrayo don negeri iman. Yes Lord, Yeshem, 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 try getting done come. Yeshem, try getting him with your Try
jatuh reru kedua Bahaku Boleh harus kisah Sohthri gini jangan Kombo debet uang atomat petuk mi Bau try long babha Sok kita ki basyanya hau Ngakwa nang nesya kmat Ai bagi jing em ke jong pi ki badon ki bios go ini ke ktien ke jong tra Pinong ya nori ya no Wan ban mat ban kmet ke jing bha ke jong tra Namar pi dai ki bau play la da ban pelat Naga tu ke Jingiasyylok ke Jingduwai ke jong pi Pinong ke jing pla shi ki babon Pinong atomat batok mi Bau try ubingi syukri Udah try babha Tong ini ok mania tuai ini ke jan mi Hallelujah try Jesus Ngatwai kan try gini ki pailang ki jong me aba ko pa gini ki kon ki jong me Gini ki kon ki ba lalong jingker ko aba ko pa Jesus Namar ki me pa e gini ki ktien ki try Begini yo slow aba ko pa Abagi yo slow try Jesus Nganda try gini pentrai kam agi jing em ke jugi uman ke ski ki try Apakah betong ke jing syap tiang Kinang ban wat ika kemat ke jong me kin try Jesus Namar apa me wat Apaki wat ika kemat ke jong me Me pelai ye ki nagi jing syap tiang baro Me ye syam me ki jing dan kam juki baro Try bat kinong kin try Ya nori ya no agi jing em ke jong ki Wan ban mat yo ne try bangai syakri Uday babha uday bakra Try Jesus ngada tuai kin try kin klip mat Pensle igini ki kon ki jome baro gendra Abagi shash kor igini ki ktien gendra Kanam Shillong le no e abako pa Rengin de yo ishisha Nang ne shekmat Kinde ki kon ki ba shepteng ye me gendra Kinde ki badan disiplin abako pa Kinam keren kelumar Kinam yai kelumar Kinam berkat kelumar Ki pamle kelumar abako pa Rengin ki bakiar naga basneo gendra Ki bawat ika babha Mat ki bawat ika Jingiasyylok Mat ki penyusup Try Jesus Try ship miki Pat skam miki Ki try Jesus Try me ma me upan yok buram Ki try Nga IT ship me try ship Ke buram mi ailot ship me try Jesus Hagi kirteng ke beran portam Ke jong try Jesus Dagi jingat i pediang Naduk mentas Dagi bam jukut Amen ban Amen Hallelujah Ya roh you try Tangis ngomong you play gani ke jan mit Bopla ipi Bapin shash kore ke ktien ke jong play Ban ngai ku play ipi baro Ban ngingej kam Ban nang ne shakmat Pinda day shisha Ki kon ke jong try ki ba ship tieng you Tegani ke por ngan nom penslam syo Ngan IT no ay bayala mi gani ke jingiskri Lakir kush buon yang ini nak ktien ke jong play
Shisha bangi pej saudong saukun ngi isha ka jing shap tieng ngi isha ka penting ka pensmet yangi rai ka jan met ublay lakran lingba ka tien ka jong ublay bangim dai ban shap tieng yakini ki aka baro na mak ngem gini ki sngi ki bakhat do lanang pendap ya ka tien ka jong ublay ngi ban ayu ublay tongin nang ban wat ya ka khmat ka jong ublay katakan pen sobhai ublay ba katakan penla yangi da ka jing ai ublay bangila ban yang gini ki sngi ki bakhat do kublay shbon ba da shan lingba ka tien ka jong ublay ba phi la ai kini ka jan met apreng jong ublay nang kurkhu phi unang pensle phi phenang long ka jing kurkhu ya ka ri khasi ba jentia ba kumjo ik ba ngap ya ka tien ka jong ublay lingba jong phi ublay kurkhu lang ya ka yeng ka sam ka jong phi ru barok wai te klem da sngo klem da klet ya ka praise and worship kani ka por ka balai lam yangi ka jing mane ka jing ro ka jong trai teng sngongo bangi dan ngi hangne hadien jonga ki dan kini ki praise kini ki nong yishim banta ka praise worship na po nongpoh ting ai jing thapti na banta jong ki ka ba kham jam to blayn kurkhu phi baro kum ka worship team baro ka wai ublay nang pensle phi ngi ai khublay na mantai kong ai tiru ibala duai na manta ka tien ka jo ona manta ka jing ai ngo ba ni ka por ngapen kan mau ba ka hakani ka Jaka ngi judan haka sngi baar ngi judan ka Bible study ka por san shiteng kumjuru ka Jingduwai ka por Ri-Bhoi man ka sngi Friday bat mentang ngi dan man ka sngi Sunday ka por Ri-Bhoi man step ya ka Jingduwai pai ba tingi kentu ngi weri pipin wan kini jeseng duai kani ka Bible study ka Balang ka jing hikai ka bai pastor idan kani ka Jaka ban ai ka jing hikai ka tien ka jong blai ba ni ka por ngi la poish ka bawai no jeseng ban ai ngoi ka tien u blai kum juru ban ker khu pen wai nga khat i basan semle Tengini wai try ngai ngo i general kat ki sim kho jame ka try ha ka janmit ngai ngo ablai ba mem ai ka worship ngo try ka badani ka jingpan sle ka jingpan sle ka kraw ba ka phala ka mayan ka jomen sim kho jame ngai ngo try ka tin ka jame try ka ba mem ai le ba shukri me try ngai kini ka tin ka try ka long jingel khu ya baro ablai ka ba priang ba ka ngai ya ka ko try ngai kini ka tin ablai kan pinking atia ablai benginam shapting ko try ki ko try ka ba kinja do ki ba kinja puthai handringin kham shapting ye me ba mem long play ba kraw ba mem long play ba ilot na beneng chirong ko try jisu bat ye ka khanda u shapo ko try ngi ai ngo ablai ka tien ka bang sngo ka janmit ko try ngai ablai ba ka tien ko try kan long jingel khu ya jim chunga ka long jingel khu ngi lang baro try ki ba sngo ba ki ba dan chirong shapo ba ki ba pet ki Jaka ki ba per ngai try ablai man andar ka ba shukri jame ko try ki khun ki ti ka yeng sam chung u ko try ngi nang i ablai bi je try ka chinar ka jame try ba udang la ablai ban long jingel khu shiki we pat ki Jaka shiki we pat ki pre try ki ba sngo i ka tien ablai na ka jing em ka ju ko try ngai dua ablai pat lang jame ko try shwai ka ba kin mi no na ka Jaka ko try ngai dua ka chinar ka jame ko try ngai dua ka jing ka ba khra ka ba phla ka ba mayan ka jame ko try ba kin mi nang ne ko try kin mi ka ba tien ka jame kin mi ka ba jing pan sle ka jame ko try kin mi ka ba jingel khu ka jame ko try hal ka kan jaman sim try men dor ka ba ki ko try kilen tiaj bar ablai kin poisuk ala jang ngi sam ko try ka jingelam lenti ba ka jindor ka jame try ha ka ba waino ai ba jing ba jong blake pa blake khun ba blake men sim ko kine bar olai kin dor ka lam ka jingem jingi ba ki bangai ki jame ki ba shakri me try ki ban kaleng sodong ka puthai bar ko ki ba shakri me nado menta ba shik ba bam jkot ngi duai amen we are lie yero try yero try yero try